Ka Menteri Katanat ka Koit ka Kya ka Dr. M. Amperin Lingdo ha ka arpusaw tarik na iwing kalapli ya ka jingtay bathamma jong ka Mokdok Sub-Center Health and Wellness Center ha ka jingadan lang UMLA ka Sora Constituency uba Gavin M. Milliam. Habakren ha ka program ka Dr. Amperin kalaong baka sorkar ka don ya ka jingkot jingmut ka baskem bantrei borba ban kentiu ya ka Koit ka Kya ha kita nong kendong bat na kalyang ka sorkar kalathaw ya ki health center ki ba kamrit da ka ba pensyong nongrim halor ka jingduna ka jingdon brio. Kalaong bana kalyang ka sorkar kalapun kup boru ya ki dorbar snong bakin kemi ya kini ki health center. Ka Menteri kalaong ru baka sorkar ka donya ka jingtemu ban kentiu ha barok kilyang ha kabayadei bat ki kam a jing syakri ha kalyang ka Koit ka Kya ha barok ki henyo hajar henyo teli kisnong hapo ka jela. Ha kapor jong ka COVID-19 pandemic kisnong kithaw kilala ban penpaw ya ka jingla ban ya khun persya ha kalyang ka Koit ka Kya khamtam hala ki jong kisnong kithaw kalaong shu. Ha kaju kapor ka pentip bana kalyang ka sorkar kalashim ya karai baya baro ke sub center an IT ha ka jingpat jingkmi jong ki bor penyat snong. Kumju kala kenturu ya ki nong shong snong bakin wan syakmat ban penyaso ya ki MHIS jongki bat u adhar na ka benta banyo ya ki jingmentoy ha ki lat jing sumar. Ka sorkar jela ka jongi menta kala poi sampo wais memtam bat ngila I kum ka sorkar ban sngow thu syai baka nomdei ka babiang bat ka babit baka sorkar kan pentulun lut yaki kam baro nakabenta ka jing baha jong kinong syong snong nakataka daw ngipen mi ya ita ijaka ay sumar ibarektam ha kikato ka ni snong ban mormot nakabenta lai hajar wot kinong syong snong sheneng bat ban penyat penbet penbiang dakador barsno ngilapoy ha kata kabenta kung kasorkar ban sungto baladang ikwa ban pentelun ya ka Koit ka Kya ka babit ka babiang ha kisnong kibadon saudong jong kejela kumbahinyo hajar nriw tuli AA ka sorkar kanumla dalade ban penbit penbiang ya kat kata kakam ban pet ya kita kinong syong snong kibadon lakum no haneng jong kalay po la ngisngaw balada ka snong kumbaong Emily badon burom jungpi kabaladep ban kmi bat bet hakapor jong ka jin jar kabajur hakapor uklam COVID kilala ban pen I yangi ya ka jingla ka jongki bakin petlem ya ka bha kamyan haliam ka Koit ka Kya jongki nong syong ngila dep rai kum ka sorkar baki sub center on pen on kmi da kishnong pi kishnong gi basyong marjan bat kami ka sub center pidi ban pen ban trilang ban lam kman knang ba kata ka Koit ka Kya ka bangi juya kren na kapor sa kapor ka urlong bat ka longdo long snam hakidong kishnong sngusi ban yui bamenta hadin bangilala ban jam ya ka jing bom don shu kilong kemi ki baklat hakapor ka kelong dang don pan ki kelong ki badang sukha ki badu no ya ka jing im ka jongki hapo kata kasi hajar sngi ka bangibo thong mangi ka ri india barok kawai ban penim ban penbaha bat ban pensoy ya ka jing im jongki khun ki bangi kha ha ka jala bat ha kari barok kawai ki ai ki daw ki baki klung ki du no ya la ki jong ki jing im hapo kasi hajar sni
kalong katong kabangi hapan bed menta pilayo snow yi Dr. Karmuti bai om karukom penkha kelong karukom ai jing yarap yaki kelong kitika kabangi devan ai yaki banyada yaki naki jingma jong ki jingpang kibala ban pendu ya ka jing im ka jongki kita ban kidei kita ki challenges bamangi rengkat lang ngihap ya bakli ban pen ba ngila ban ai ya ka assurity baban makaya iklum iyo ya kalat ban im ka jing im kababit kababiak hado ba indala he lasan kani ka sub center kadai kata ka wellness center kiri kibala kampro bat kibala kamkeu haka development ka jongki jushim ya kata ka index lane kumno ba pintau lada kini kiri kilong kiri kibala shakmat ki first world nations kajing thau barabor kawan na kata level of wellness katno kadon kajing sup kajing hun bar kajing la bantet bang yada yaki nong shong snong na ki jingpang ki bala ban pendu ya kajing im kejoki kiri ki bala kham shakman ki ongru kani ka wellness la ban penya nujor bat kataka happiness lani ka jingkamen kan no na pedeng jungi ngilong happy with our lives ban kham penjan ya kata ka jing ai jing bentoy kham tam lele ya ki long kumi ki bahagi snem ki beladen nilayo i don ka jing do no jong ka jing im jong ki long kumi ki jongi kaba ka sarkar ka hap man bakli kini ki jaka pen kha khlong ki dei ban long ki jaka ki bakum ka kamra thia jong ki nong song snong ki badon marjan jong ka ni ka sub center kum ka menteri ka pet ka ni ka department ngasngo ban ai ka jing ro ka kraw ya ki ANM nurses ki GNM nurses ki MLHP workers ki ashas ki barakmi ya ka ni ka kam ban ai ya kata ka assurity ya ki nong shong snong ki ba arben ba wat kuslai wat pisa wat ling a wat don ka jing ting hakapor ba pinlit ka ya ki kon ki jofi bat kumba kalong nakani ka than jompi CNR di blong ka jing do no jong ka jing kim jong ki long kami kalalong zero klam don ka jing do no ya ki long kami hakini ki kindet banai ki bala den hakani ka jaka kata ka dei ka wei ka jing job jong ka jing la jong pi ka snong ban pen snow tho ya ki nong shong snong ba kaladei kapor kasamoy bapin shania ya ka jaka penkha khlong kabalakmi kabalapet taki dorbar ki jongpi hi nakabenta jongpi hi